Kajing lekai hapadeng ke Portugal, Persia ya ke Croatia. Kane kajing lekai kanam long tang kajing lekai hapadeng ke Portugal, bat ke Croatia. Kande kajing kun hapadeng arngut ki legend. Ban pen im ya kawai kajing pos new jongki. Bakim pat yo ha kajing im jongki. Wala ki la long kita ki player. Baga perthai ka itu ka buram. Bat wala ki la long kita ki player. Kibalala ban kamai shibun kaspa na ka football bat kajinge khun jongki kanlong ka bae pha namar kanne kala banlong lese kasin ka bakhaddu yau Cristiano Ronaldo bat Luka Modric kine ki dei ki arngut kirang yele kai kibala job yabun ki aka ha kajing im yele kai jongki Kila job bun ki trofi naga benta ki klub ka Ballon d'Or hanrei tangkawai ka trofi ka badang tuna ka baki kwa kata kadai ka FIFA World Cup kine ki arngut kim dei kita ki badon hapadeng kata ka jingye shun lane ki nong shun ha ka jing shisha ki don ka jingye dei ka bajan ki don kata ka jingye dei parlok kane kam dei ka jingye thu kana Syapang kajing Yesun, kane kajing Yakun jong kine ki arngut, kamde kajing Yakun jong ki nongsun, Persya ya ki nongsun. Hagis nem bala lek Ronaldo bat Modric, kila yelek kailang hagaju ka klub kata kadai ka Real Madrid. Nadu ka snem arjar khat ar hadu usnem arjar khat pra, bat kila job Sautli ki Champion League, Arteli ki La Liga, balai teli ki klub World Cup. Haki snem bagi yalek kailang. Kilaya don lang haki jing job. Kilaya don lang haki jing bat kilaya buram iwe. Hanrei menta haki neka World Cup ki hap banya Persya. Uwe pat. Namar bagi ya isi. Hanrei namar babaro arngut ki don tangkawai katong. Bat kata kalong ban ra ya ka World Cup. Na ka benta kiri jongki. Kumbangi tip Cristiano Ronaldo wan nama daerah da ka jingim ka bae bad jinjar hanrei da ka jing trai sitom bad ka jinget halade ula kelalong wei na kinong yele kai ba krautam ha ka history jong ka football ula tep palat ya khandai spa teli ki gol bon ba kirikot ula penkeng bad ula thau bon ba ki trophy ula job nagamenta kari bat kumju nagamenta ki klub ki ba udon hanrei wat hadin kini ki aka baro ka World Cup kadang long kawai ka jing pos new ka ba mau ompala ban job hanrei namar karta jong bun kinget bakane kala ban long ka World Cup ka ba khaddu nagamenta jong ladangi pai syakaliang jong ka Croatia udon Luka Modric une orang yelekai ulahe hapadeng ki jing bat ki jing kendu jing hala kari hanrei pendem da ka jing trai shitom ula kelalong uwe na ki midfielder ba krautam ha kene ka juk ula yalam ya ka Croatia sya ka World Cup final house nem arjar khatpra ula job ya ka Ballon d'Or ula pen i sya ka perthai baka donut ka bakrau ka kam krau ban ya ka Bournemouth hanrei kumu Ronaldo ka World Cup kadang long ka jing pos new ka badang sa na ka benta jong wala haus nem arjar khat pra ula jan yo ban bat yo kop hanrei namar ba ban penjob ya kata ka jing pos new kadang long tang ka jing pos new kumta hakane ka jing ya lekai ngisngau thu shai bakine baro arngut kim ya kun shu naga benta ki record kim ya kun shu naga benta ka pisa haki ka ladon lepa kim ya kun shu naga benta ka nam shimet namar ki layo lepa ya kata ka nam ka buram ki ya kun naga benta ka ri naga benta ki pajba naga benta ki supporter ki ba ik ban pej ya ka jing yele kai jongki ban naga benta ka legacy ka bakin i hadin hooi ka football kalong ka basngau tenat
han rating teng kalong ka ba sngew si tam kham tam hagane ka mit ka ba kini arngut kin yakun ka football kan penbor ya wei u legend ban penkut ya ka jing pho snew jong wei pat kata lada job ke Portugal u Luka Modric un kubleno ya ka FIFA World Cup kata kamut ba nginam yo isu yo Modric haki World Cup di bandangwan badlada jia baga Portugal kan rem ha kana gejing yakun ngam tharai bangindang yo isu yo Cristiano Ronaldo haki jingele kai jong ke Portugal ka jing yakun ha pedeng jong kini ki arngut kalong ka bae hoi kumbanga ong na du basdang walada kini ki rangyele kai baro arngut kimdon kata ka jing yasun uwei ya uwei hanrei ka jing yele kai kalam yaki syata lai nakane amdan lat shu da kumbai amdan jingye khai shu kumbalong hakini gi sngi bala le tang kawai ka kenhun kan ya syakmat bat kawai pat kan hap ban le phai jing thalli le se kan ne kan dei ka sin ka ba khaddu ba ka perthei kan yo i yo Ronaldo ne yo Modric ha ka World Cup hadin kane kapateng batamai kan sawan hanrei ka kerteng jong kini ki arngut ki legend kan ne junam ha ka history jong ka football ngi sngew thu shai ha ba kut ka minute kala bandon ka extra time lane penalty hanrei ka jingyale kai ka dei ban kut bat ka wei na kine ka hap ban lek phai bat ka wei na kine ka hap ban kiu sya ka wei ka kerdan kawai ka kenhun kan le kemen kawai pat kan jau umat hanrei lada job manoru ka perthei barok kawai kan du yo wei nekine ki legend ki bala ai ya ka babhatam ha ka football ha kine ki arphus nem ki bala le kane kam dei tang ka Portugal persya ya ka Croatia kan dei ka last chance jong Cristiano Ronaldo bat Luka Modric kajing ye khun jong ki arngut ki captain kajing ye khun jong ki arngut ki legend bat kajing ye khun ka bala ban penkut ya kajing pho snew uwei ya uwei pat namar ha ka football kamlong babaro arngut kin job parlok lada pesngu tenat ya kene ke video sngob ha comment bat subscribe ya kene ke channel